to kan dia perlu kemangan jubah bi kini ki jingkeli ki jong pi hapo jengki komen ki jong bat na kapor se kapor pi jukeli yang bat pi jukunoru yang bang syuak bar kadeka no support ke bahkamat jong ka parti VPP Henry lada kali jingkeli pat kam jula ban jubab dengan ong ye pi banga ngam ngathai bahaban jubab ye kini ki beri ki bomdan kini ke jabiang ban perkhan bat ye kini ke skor bakin yusngau bat ye kini ke do nut bakin pusan te Henry jaj ba phila keno palat yang ngam ban se bangan jubab ye pi hang e khendiat bagi ong yang ba balai banadu bawan hika nika parti VPP hapo jong ka district council ka subun bet tang kacin klumar ki sim ki menteri ki rang ba snong ki khon ki hajar jo ka hima ki shumi bet tang kicin klumar hang te hapo district council dengan suong ye pi tang kani ka we kani ka de ka we ka parsi ngidon shi phongot ki khon hapo jang ka yeng kasem ki bala long keme long kapa ni don shi phongot ki khon ha yeng hasem te ni pendap ni penbiang ye ki men ba ki dang rit na do kli adu kejat kat ka ba ki khon ki kwa ni la ban pendap ban penbiang ye ki ti bun sien wala do ulu pa umla ban pendap penbiang ye ki bun sien uhap ban le tu ru ban tang ban pendap penbiang ye ki ni ki khon ki ti te kila roi kila san hakata kacing pendap penbiang kacung ki kemi ki pa te jiaring khat baki kemi ki pa ki klat no na kani ka parthai ki klat no na kani ka parthai te ke e ka bajia ukuni u hap ban simti ya ki ne ki khon ki kti u hap ban sim kacing kit kli lani kala bandi kami e lani la bandi manu ki bahaya ngasem ki jong ki kila ban simti ye kini ki khon te anda kila simti ye kini ki khon ki ti ki jong ki kila rung ha kani ka yeng kasem ki jong ki yo i ba kini ki khon ki sudawa be je ke ek bam lalong te kini ki ba simti ye kini ki khon ki hikai ye ki da ka wei pat kalinti namar ki yo i ba kani ka de kalinti ka bamdei kani ka ching hikai ke jong ki kmi ki pa kalong ka bamdei ki kwa ye ki ban yalam da ha kalinti ka badei ba ki ong pek khon kani kam de kalinti ka badei yangi bangin suyo da ka basuk ngi haban tre ngi haban bela ngi haban kamai ngi haban tre sitom bangin yo ya ka bam ka di ka babet ka babiang ha ka yang kasem ka jungi bat ngi long ru ngilong kayeng kasem ga jungiru kan long kayeng ka basungan namar bangi belangi trisitom da ka sep lejo ten rei ki don ka tu kaningut ki khon ki batip sngi ki ba ko ngo bat ki bas ngot ho ya kata ka jing pen i ya kata ka lenti ka badai rei don pat ki khon ki batam sneng ki ka bajia ya kini ki khon ki batam sneng namar ba ki kmi ki pa ki jong ki lahi kai ye ki da kan ni kalenti ka basuk bakin yo ban bam sup kem skot tanat ye kini kinong simti ye ki bari basumar ye ki yale persha ye kini kinong one page one kmi ye ka yang kasem jong ki one page one kmi ya ban penang pan persat ban penhe pensan ye ki ha kalenti ka badai ki yale persha bat ki sedang ru ban thom da ka bor te kani kalong kata ka farsi ka ba pihak ban skothu namar bakum makikmi kikpa kila ai mon ye kimo te menta kim yo mon shu kisdang ban thombor ye kini kinong sumar jongki tikani ga de ka ba ka hak district council ka jia namar ba kini kisim kini ki sordar sinong kini ki menteri kila yo mon palat manswa basen syar ki we namar ba kishu ki yo mon bandino ye kini ki jakarat ban dawan ra ye kini ki bar jela ban pentri pen kata kisnong ki thau ki jongkiru ki yo mon saba palat ten rei menta kani ka isi jongka VPP kamsha ye phi ba phin le mon gumta na kata kada kisami kini ki jingklumar hapo jongka district council tingim dei ban sngop plai kata namar ba ke parti VPP hi haswa bakan rung hapo jongka district council men haswa men ba kadang sedang ban mi kala depan keren bala dangi yo ban sensyar hapo district council ngin pen khoi ban ngan pen bait lut ya ki kan rum tingin num dei ban sngop her than ya kani ka jing kala bat ye kini ka jing
mi gini kijing kulmar mo namar ba ki khon yo man ki lami kini ki khon yo man kini ki khon ki bam smut hu ki kwa ban yele persha te phis smut hu hi kata te ngim de re banda sngo phla do kata kata ya ka jingle jongka ani ka isi jongka VPP mentah namar ba shwa bikin rung hapo jongka district council kila dap karan lupa hi kata ngim de bisu ban sngo phla